kalong ke ka ba kemen ban yo ban ai ji kai na ka banta kamet ke jong Jesus Christ marba khlem ka ktien jong play ka ong ba ki brio jong aki sakma ba de heng ta ba kadi ka ktien ka balong ka nongrim ya ka jinget kadi ka ktien ka balong kata ka foundation ma ba ong ktien pareng ba kadi ka pastor nga habangi ya kren chapang ka parsi nong bet kadi ka ba Jesus kren ya kadi ka parsi baru Jesus ai hadu southly kita ki jat kendo baru kren ya kani ka long namar ba udah kwa ban penrung haki brio ba ya ka ka ba hikai ya ka ba batai ne ka ba wanra ukwa ba ki brio kita shams ba kenda snotu ba ya kata hendrai kat ba udang yalap naga jaka ya shamru sipun jat ki brio but you snotu ya ka donut jongki don ka donut ka balong kum kata ka rut surok labet ya ka ktien hendrai kamrung ka sakut tangha jurong ka babel ki tu ba ka kisim ki wan ba ki lapo no kawi benta ka ktien jublay ka ong ba udiw soitan bawan ban rong no ya ta ka ktien dan sa kawi ka benta ka ba jisu ong ba lahap halormo siang si shaw lami tang sipor yap terkhong no bla chit ka sngi but kadon sa kawi ka benta ba ilahap haki sya ba kita ki sya ki kijap no ba kita ka kut no badan ba ka bahap ha ka khendo ka basbo lan ka khendo ka basaisa ba komta utau sembai uyo ban sam ba uyo ban penmi ya kita kisah beli kata kadai ke ba kham kongsan pastor nama ngapuli ya kene mo ya ka tien ke jong blai pasong kwa ban klisha ka benengkong de ya kene ka benta ka ba jisu wang da pim tip ya kene ka parsi pinum tip ru ya kene no ka parsi pa bible namar ba jisu habo kran kene ka dai ya ka tien ke jong blai tela dangim so thu ya ka tien ka jong blai ngim so thu i ke ro namar hang ni utra hi ong na ka marcos saw khatlai pim tip ya kene ka parsi kumno te pim tip ya ki parsi baro kabamul kadai ka parsi kadai ka bakam ka bangi hap masung thu ka ban kong kadai ka min kadai ka ba long hakmat du ala ban ong kadai ka phang padeng ka bible ka phang kabamul la ngim su thu ya kadai ka mo ki we ki parsi ka mon ka long ka ba e masung thu mar ba kadai ka parsi ka kren mi chapang ka hima ka jong blai ka hima ka jong blai u jisu ya lap ka hima ka jong blai wai da ka parsi namar ba bun sin ki brikim sung thu ka ba jisu kren Dengan tahu ada ke parsi ban pensung tu ibri namar gini nong sengap ki bubun hang ni ki nong rap but ujisu ada kata ke nuksa ong ba bepi kum ki nong rap yusu tu kata la fi bet ada ka hap hau ha ka surop kam la ban rung na hap mau siang ki don ka kendo tan re kanom la ban san namar tang shushit ke sngi kala uyap no nang ta bet ha ki sya la hap ki sya au la ban san re ki sya ki jap no balada fi kum ki nong rap pi zo tho balada bet aka khno ga ba utau jing thong on sami bet bon salong ding ba ba kraw ba ka salong ge jing ku ki sami ru wat ki so ru na utau jing thong te pastor fi sngo kum no halor kata mga sngo be kini ka klan be hapang ki saujat ki jing long kristan ki bro ki don ki kristan ki bade tang hapo ru lenti ki don kristan bade homo siang ki don kristan ki badon hapaleng jing sia ki don ki kristan pat balong kristan ki basai so ama abang epet ya kene pastor ngalaban ong ro fi jisu ong yuding oni tho do so ka bomon hang ni ka kren be chapang uso u jisu de kata ong la phim su tho ya kene ka bomon film su tho kano no ka parsi ka bomon la ngim su tho ya kene ka bomon ngim su tho chapang ka jing e ngim su tho chapang umen sim bu khoi ngim su tho chapang ka kabaya day chapang ka jing ai ngin su tho ya kano no ka benda kamot utrai ukwa yangi bangin su tho shwa ya kane ka parsi bakum ki kristan ngide ban kot ha kano ka benta badon ki kristan ki basakut tang ha ka hata harut lenti kidon ki kristan ki bapoi hadu mau siang hanrei kim su thiet kidon ki kristan ki la imha ha ka jing im jinglong jinget jongki harakat kum ka por ka ya ki ta ki sia ki sedang ban mi sedang ban kuslai no biang ya kai bakila i ki poi biang cak jing kuslai chapang jo kata ya ka ka jing yo ka jing kot hala ki don bagi kristan ha baki yo ya ka ktien ki perlong yang ta ktien ke bakan saiso laipo nrupo ba sispa sha ha we pat ka benta ka ong ba sispa nrupo ne laipo sha kamun la ban ong pastor ya kani ka benta ka mun utrai mun ukwa ben ngi bangin long ki ba saiso la ki de laipo la ki de nrupo ne ki ba sispa sha Pia bau Jisu keren ya kan niru long Jisu ladap keren ya kan ni duk mencua bat ngi syam haduk mentaru
ngelap ika gospel dan kibriu ki ba pediang ika gospel tambah kamrung ye Jisu ang kidon ki khamat tam kim yo I kidon ki skor tam kim yo snow hot sisha mo don kibriu ki ba habala aya ga gospel ki snow ba day ga gospel tang ba kim shimla ri ya kata ga gospel de yang tamo kum ya ka ying mentala da shu I be ranghang tu nong tu wan bantu berkede kata lada ngingim sumar ya kata ka tien ya ka bala bet kum na potnet ngelap man la kata yo man la ga sngi ti don ki bapriang ya kata ka jingelap tang ba ki klem bu bahaya kata ka jingelap bade yang ta shipang soitan wan no buluti no wan gi sim wan ban rong no berkede kata ba ka do nut jong priu te ka ju ba ka do nut ka bapriang tambah ka bamrung pat layalap la pediang tambah kamrung myo I myo sngo walada hoi la yo I the gospel la yo sngo the gospel re klem yo I klem pat yo sngo pat kadi kata bu Jisu keren lesi don la pring jong fi le yo sngo yo ka tien ka jong play bat ka jingken tu ha ni ka por ka long ba fi le yo sngo yo ka tien ka jong play recop yo ka tien ka jong play wanom ailat ba kan shu sa ban shu that halor Mana kwa benong fi pediang ka ga donut jong fi mde bantang ban subuh dan kibri ki osno ga gospel kilam le humok pat ki kilam puli pat ki jingla pastor bantai le jingla pitai tai pastor sngu tenat tambah ki kilam le pat sayeng ban puli pat ya ga tien ban pensyong nong rem alor kata ga jingla ni ban le humok kwa benong kata kalong praktikal de jong su skut bitang ga jing sngu tenat re kilam da sngu thu ya ga tien ba de yang tala da su sngu tenat Lada ka jing yalap ka kut tanga ka jing sngut tenat klem da pensyong nong rimba klem da rigendong klem da burik no ida ka ketina ka download ke jang fi so itam usuk benwan menta kum ni hi wan rong no ya ta ka ketien marmo kumba ki bri ki julet jeseng ba re mas mi jeseng kila akan mau no ya ka perthai ka tu ka jinglet jeseng ka tu ka ketien ka jong blai hoi ki osngo tang ba kim yo I ba kim yo osngo pat de ta bu soitan wan urong no de tanga ju ong ba Lada yo snoi ka ketin ka jong bleng hap long kum ka masi. Ka ba kta arsin lai sin. La kta la nguoj klei biang kta nguoj. Bar kum ta kan yai pen kan mau. Don ki bru ki ba puli ka ketin ka jong bleng men step ki puli kum to. Tambah klem la puli ka ketin ka jong bleng re klem pele jingmut ka ketin jong bleng. Da kali kam so si pang fi puli na ka lonong ka no ka dekhot ka no ka ba ong kum no. La kelet klem kan mau ka bamut hi lai apule ya ka tien la yo I da ke khamat ru ya ka tien ka jong blai han re klem sngo thu klem pe phang ban spendap rekom badeng tau soitan wan rong no nama kidon ru kibreu ma pastak wa fina ong fi kata kibreu ada dam puli ru sngo pop su puli tang pendap ta bam so hun mo su puli han re kham da kan mau kumba fi mene fi dang kred mo bagi di ban bat khak kan mau ka khot bible ru ko ong kata na ka Stephen ng kong Thessalonian long basan ke dekat ke bar puwei kong da bishari ki baro bat scam ya kata ka babha keman haba ngiyo ya ka ketien ngi haban bat scam mau kumba fila ong ya kani ka khndo ke benong kong ngin keman ngi kren ba kani ka khndo ke benong kong ka kren be chapang ta ka rut lenti ba ka kwar ban kili kidat pastor chapang jong kani beliau usoitan ukwa banun berong no pat ya ta ka ketien beliau ai lat ba kata ka ketien kan ngam Kababel ke thu ba usoitan kwa ba kaman sim kan yo jing penem. Kan myo jing penem. Kan do jing penem ba kan do jing kerku. Badeng ta usoitan umman te ba fi fin let chabneng. Namar ba ya ka beneng la tha nam ta jong fi. Ka du jok kababel ka ong la tha usoitan ba di ki angel ke jong u. Pangaju ong ka tabu soitan utmang usngo kenja ban let marwai jatai ta ka daw ong ye baro ki ba biet ba dia baro ki ba anna haga jinglong men sim ki ba kelut ban ki ba matla ki di ki ba anna ya kita ong ali let lang ban nga bagade kata ngihap long ki briu ki ba dap biang haga jinglong jingim ki jinglong men sim ki jungi mdai ki briu ki ba anna ki ba matla ban ki ba kelut Bergede ita haba fiyo snol esi kan ya ka jingelap kan ka skir kolong kum ka ba fiyo ya rulenti fiyo snol kum no Rai tu dapat kang ya ka tin ka ba fiyo snol kan ka ski ne ngala ban ong ni web store kidang ya la ba kidang don ki ba dang ya page ni ka pon mo change no ka channel ke mo ba usaitan kwa ampan change no ka channel ba onomi like em ne kwa ba no ai kiti kim de ki jongi change no page no jing kiwe mso ton nat yo fi don nak ni ka por don ba page yo fi don harut lenti usaitan kwa ai kata Nama kaya pastori ong kan ni
po Bible ka ong ro ya kata na Gospel Lucas ka kran shy ya kata ada pi pulil nong ka ba pra ka ong kumni ka dikhot ka ba khat ar ong ti kita ki ba harut linti long kita ki ba yos ngo hadien ka tau soitan uwan but urong no ya kata ka ktien na ka dono jongki knang ba kinum yo nget but yo like em usaitan urong no knang ba pinum nget but pinum yo like em yo don ni ka por yo ka ngasngo ka ni ka por kan jam sem don ta ba mut chin chno aku am nong fi ngap ya ke try wang na makani ka met kam de jarang khat pi pe nama soitan aku am rong no ba pinum yo like em ba pinum san ha ka ktien hanai utrai kam de ke jarang khat de kata soitan aku am rong no nama rom yo like em de kata ka de khndo benong kong Namar ka ktien jong blay ka de ga ba em. Tala gibriu ki asngo ka ktien ka jong blay kin yo jing penem. Haba gibriu ki asngo ka ktien jong blay kin yo e ga bor. De hang tau soitan ong la iu ngap skumi gitai. Esi don apeng jong fi. Fi don ni kata kum kata ke jing pen sngo. Fi agni sya fi kwa ban ngap. Mereka don ke jing pen sngo ngangai akan ka por. Don apeng jong fi ki ba wan kata ke jing pen sngo ka bong ngap la iu se gitai. Nang kwa banong fi kata ka de ka surga jong soitan. U soitan kwa da lele ru fi ni asngo ka tin ka jong blay. Namar ba fi asngo ka tin ka jong blay ka de ka jing sha. Ba da fi yo asngo ka jing sha ba fi yo tep ya ka jing sha ka plai lu ya fi. Ba ka tin ka jong blay ka de ka jing sha. Ba deng tau jisu ha Ukraine yo nong bet Ukraine Japan u breu ba bet ya ka tin. Ba hagani ka sngi ka ba mentangi bet ya ka tin ka jong blay ha fi. Ba habaga fi asngo ba kan ka tin ka ha fi. Usoitan ukwa bakan umpen ka donut jong fi kum kata ka surok ka ba dan ka ba shutat no hajrong ka bam da tre hir ban ngam sapo usoitan ukwa umpen ka donut ka jong fi ka tin ka jong blay ka ong suk kita ki ba jam nut la da fi nut la da fi ka donut fi nom yo diang de le ro ka hima ka jong blay ta ai ba ka donut jong fi kan long ka ba jam kan long kata ka khando but pastor ka dei kata ka ba kwa ban ong ba usoitan kwa da le ba ki breu ki yo sngo ya ka tin dan tak ini kisni pun bon dek entertainment kabaharu kom. Kenang bagi beri kinum dan por syuk buat ban ngap je ketien, ban pet je ketien, ban pelet jingmut rah ketien. Namar soitan kwa ba fini asngau je ketien. Soitan kwa ba fin nget je ketien. O soitan kwa ba fin san je ketien. Kam tam ro pastor mo. Haba ki babon ki beri ki ong roi ke bangam su thu ketien jong blai. Tu soitan wang labiang. Urong no te ketien. Maria kani ka ju hila da fi pe ya ka jing batai pat da ka kos pa jung mataya snong ka ba khat lai ka khot ka ba khat khandai ko ka ba nu ru yo sngo yi ka ktin ke hima bat sngo tho ya ka u bomman u wan bat u rong no ya kata ya ka bala bet ha ka donut jong u uni ulong utai u bala bet harut lenti I ubam su thu ka mot ba u surrender no dalam su thu la da u khna subu u pule kot la da su thu ongam su thu anong pule syo ngim ju sha ngi phat tu chen bon su thu ro Bagai ngi paro hagi no hikai ki ba. Belum particular itu ke subject. Te ublai ulabu igi no hikai ya gaktin ke jong blai. Ka jing ka long film sunguthu namar ba. Film kwa ban shai kai ya gaktin. Let's say pi sungo ba fila tip lut. Ki sungo am dan kam nga sungo ya kata ro. Ki le yu ban nang gaktin. Tam along kristan gila biang. Ka jing long kristan film gaktin. Kam dan jing mod ero am. Kalong begum tu ka kali klem ka petrol. Kalong butuh ke engine klem ka light. Bagi jilong kristan ke jong fi, klem ka ktien ke jong ublay. Kalong tik kum kata ka tiar ke klem dan ka bor. Namar ka ktien ke jong ublay ke de ka bor. Ka ktien ke jong ublay ke de ka jingem. Ka ba khamnap ru ke nu ka wai lam ariang serti. Ka ktien ke jong ublay ka ang pastor. Apulina Uyanis kalau nong ka ba khat ar. Ka de khat ka ba saupo ka ang gumne. Ulapan matla igi khamat jongki, bar ulapan lonya ka donut jongki, bakinom yo I dalaki khamat lemni snow syapang dalaka donut bakin yo ban kala ka bumut baban yo pen khia yaki. Kidon ki breu te ki ba la yo snow kim tre ban sngap. Ki la yo snow bar ki peniap no gijing step lam. Utrai ong fikwa ngan le si sya manga. Fi yo snow film kwa ban sngap. Fi yo gijing kai fikwa film kwa ban yo jing kai. Dehang ni bo try un pan malak sna ni ki khmat un pan loin sna ni ka do nut chongki hado bakin nam su thu itnan chu bagade kata wanu mile kai kat bagapor ka dang dan ki brio te boleh la bu imen sem bakhoi bu ye jing tip lem shom le no ka sniu ka jing tip lem ka ong em riu tu brio ong ngan le la ka le
Utu jing tip lem ro hadian em ong tole. Badai yang taba kibriu ki ong layap ke jing tip lem. Balai yap ke jing tip lem namar. Bau tu briu hui upen yap ya kata ke jing tip lem. Badai yang tala da filio sngom ya ketin ke jong play. Lada film kwa ban snap ya ketin ke jong play. Lada film angnut ban tip ya ketin ke jong play. Ublay un pen matla ya ka khmat bagan jaman sim ke jong fi. Bad un pen loin ya ka donut jong fi. Hado film sungutu ba fin jat snan chabam jekot. Bad kadai kata kalong ke iki ke bashir kai. Lada ngingem terang ya ketin ke jong play. Mereka ketin jong play ke ong sok utau ba terang berubas liang ya ka hok na ba on pendap yaki. Amen. Lada fi terang isi ruai tu ke jing ruai ke jong David. Kum ba ukai rang utrang iki wa kum ta ka men sem jong ka terang ye me. Udah tua wong ngada kwa e gane bang ngada angnut e gane ka wai bang yo syong. Ha ke ye ke jong tera junam bang yo ban syong ke temple jong bang ya keli ba du. Ban ya slok ban ya keli. Ban ya keren ban ya fellowship bat utrai. Ha ke ye ke jong Bagade kata pastor ba usoitan hi kwa ba kibriu kin yo snow ye ka tien. Upen ka donut. Uwan ra da ka jing snow da kumne da kum tai ka jing snow niam. Ong kita kim dai ki jongi. Kita ki fellowship khle biet. Map yang abang ong kum ta. Mar nga ju snow ye ka ba kum kata ka tien. Kata ka dai tang ka jing pen snow soitan. Namar ba ya ka ka mengelap nga kwa ban ong ye fi la dang ngelap sabar na ka tien khangno e ka TV ka jong fi. Lewat numpet syuk ya kena ke program ru. Henry ladang ngelap nak ketien ke jong ublay. Ngelap namar bengi iet fi. Ngelap namar bengi sukia nam ta jong fi. Lada ka dai nak ketien ke jong ublay pediang. Amen. Balada pi pediang ublay unang pliet syuk iki khmat jong fi. Baru ublay unang penap syuk ika donut jong fi. Lada pi pediang. Pinang start syuk. Pinang syampang syuk. Apa pi pediang ya ketien ke jong ublay. Ladam pediang ko mga ong mene ketien jong ublay uji su ong. Ngan penlunya ke donut jongki, ngan penmatla ki kemat jongki. Ani kalong ka besyar kai, lada kalong kota. Ya kini ke bentar ke pipi ong ba usoitan uwan ban rong no. Hatu kini ki breu syaba usoitan om tambur kini ki breu ki pediang nengkong ru ikata kaktien ke ki yo. Ya kim trek hina ban pediang ru. Ngam nget hang ne bakim pediang ya kaktien. Kim pediang hiru. Kim pediang. Ka te. Ka mot ki yo sko ki shomi ki kumbong pi mentama ki di kim di ki jongi. Ha. Ki rea no lang ta. Ha. Yo don hakani kepor ki bepet yo pila julong kumta rekani kesingi pi pet yang ni program yo pi pan jupet yo pi pet yang ni program kali utrai kwa yo men shwa fila ji so ki jinga lap la unde ki lenti ki sengkien hakini no ki jaka fila yo so fi ambai kam dai ga jongi hakini kesingi pastori la pan shai ya lap ya ka ktin na ka banta ka jong pi pi nyo ya kata ka jing pen em ken wanum long sa wanum sakut sa kata ka rut lenti wanum ai ba kan nyam kan bat dia fi ai bu jisun bat dia fi But kini di kemit bau try ukwa ban ketat mai fi. Yo ka donut jong fi kalong ka ba kata-kata. Hari nget hari kemit pipet utrai un pen kalai ka donut ka jong fi un thau tmai. Mak tin jong blai ka on ka Ezekiel ba. Udah ni ka bor ka donut mau ban pen kalai ka donut do. Yo kat ni ki samai ki balayat fi skobet ngabiang ha kani ka benta. Hari yo fi ngap ya ka tin. Ha kani ka mit utrai Ukraine fi. Ini pet pat pastor. Ini kendo ka ba arpat ka ba Ketin ke jong try ke keren. Kadi ke kendo ke ba ong ade ke kendo ba don hong siang. Kamot ayu pastor dan mau Jisu ong dai la yeng halor mo siang. Hari hang ni ke keren pat kita ki ba halor mo siang. Kamot keno pastor ke ni. Fi ki yo snoi ke ketin ke jong blai. Kani pa kalong arbenta de. Ki pediang. Tambah kim kwa ban rung pat. Kaban kong kim pediang tat ya ketin ke jong blai. Kim pediang tat kendiat ru. Androi kini ke baar kalau ki pediang ya ke ketien ke jong blai tambah kim pediang lut. Ki pediang tangkat tu kat ni. Ya ke baki snow ya dai. Ba ya ke bom snow ya dai ki kentai no. Deng tala da fi pediang ya ke ketien ke jong blai fi mla ban pediang tang si teng siliang. Fi ban pediang ya ke ketien jong blai kum ba kalong. Ba fi pediang ya ke ketien ke jong blai pediang ya ke ketien ke jong blai. Mdai syu ke ketien jong ki breu ke. Ka bomut kum ba menta ba bon mo. Kim justuna ban sengap gitu ke jingkai sipang ke jingpen khoi. Ki sena ban sengap sipang ke jingpen kia. Sipang ke jing it mo, sipang ke jingker khu. Mo ko hapo ngitep menta ki khamtam ki sa Amerika, sa Europe, babun sin yala baitang sipang jong kata ke jing it, ublay un khu, ublay u it ya fi. Kum da bai sutunat. Hari kim sutunat ban sengap pat sipang ke jinglong khoi. Sipang ke jing im, ban im kum no ke jing im ba khoi. Kumno ban adkar ya lade nak ibrai bakan jado ya kata apa kim kwa ban sengap hatau pastor kai dia ya kata
Fi ka ktin ka jong blai ka de ka dut ka basngor. Kamut ka balong sngur. Bat mla ban ya kle ya ka ktin ka jong blai da ka wai pat ka jing kle. Badeng tang ko ban ong ye fi la da fi pediang ya ka ktin ka jong blai. Pediang ya ka kum bakalong. Ha ka jing sngur jong ka. Namar kaktin ka jong blai la karop no da kiniam ne pastor da ge jing kai niam da ge jing kai pateng la pateng. Bat ka penja klia no. Yu jisu ki pediang. Ông Giêsu pediang. La pediang na yu Giêsu. Pediang ya kaktin jong trai tambah klem pediang lut pat ya ka jing kai ka jong trai. Dan ki benta ko ba fila ong mentan. Bani kai ka jing pen khoi, bani kai mo ya ka jing kala ka mut ka bisisha, bani kai ban bot yu trai, bani kai spang ka jing pen baptis. Bani kai ban pediang mesin khoi ban keren thli. Gi kata de haniam jongi klami kai. Kaktin jom lai ka hikai ya kata. Bade hang ta ken la dau tau briu pediang tang siteng. Ka Bible ki thu. Bagi jing shit jong ka sngi kawan. Bal ka pentar khong no. Na marada fim yo ya ka ktin ka jong blai. Ya ka ba sngur ka dut ka ktin ka jong blai. Ya ka ba shisha. Ken mau. Fin sa yap no tang siteng. Finum la ban im ban sai so aga jing im ka jong fi. Balai ki kristan kim sai so. Na mar ki ya kle ya ka ba shisha bat ka bam shisha. Dayang ni bu trai ro ong kadai ka jing ijli. Kret ru em shit ru em. Ni fi shilong ki bas ai kle lang. Ya ka jong blai ba ki jong perthai. Shilong blem. Blem. U try ong ka de jing ijli bang na pre no dak sintur ke jong a. Ba ka de kata. Kaktian ni sembai Jisu bet ya kaktian. Re kalong partial da kata kadon ka kendo kendiat kadon ru mau siang kendiat. Larung tambah kendo mau siang no. Ka no ban rung kham sha ti chapo. Ban nget ban pediang ka ba kham jliu ka kaktian. Ya ka jingsha jong ka ktian. Bad deng tang kwa ban ong ifi. Ngila hikai nang ni bun sin ngaju asngo bun ki bri kem sultanat ya ka jingsha. Lada film sultanat ya ka jingsha. Film sultanat ya Jisu. Maru Jisu udah jingsha. Ka Bible ka ong bau kun upelaj ya shisha ya fi. Bad fin itu ya ka jingsha. Bad mau bad kata ka jingsha kan pelaj ya fi. Bau Jisu ong ngalong manga ka lenti. Ka jing shisha, bal ka jing imde. Okay, kaktin. Deng tahu Jisu da isi iki Pharisee. Ki Pharisee ki lap ia kan niam. Tang ba ki wan ra ru ia ka jing kai pateng la pateng. Rengkat ba kata ka jinget na ka testament ka barim. Deng tahu keren. Iki Pharisee upen kan mau ia ka ba Uzaya wang upen kan mau. Dehi ka ba Uzaya wang fiki ba arsap. Pi burom yu try na garmiang sintur ka ba ka donut jong fiki jingai na ublai. Fi mani thalai ublai da ka fi wan ra ki niam ki rukam pateng la pateng fi klet no ika ain ke jong blai fi la klet ukum ke jong blai ndrai fi la sumari kita ke rukam pateng la pateng jong fi Kabat ka tin ka jong try ka ong mo ba hak istana ban puli na ka gospel jong Matias ka ong ba intei la ka ye ho mo siang handre hak ka gospel ka jong Lukas pat ka ong ba nginti jelio ngi haban ti jelio mo siang mo cuma ngi donon mo siang ngim la man snai yeng no kum tu klam da ti hakan jadok ngi da tip te wat la dei mo siang ngi da ong to ti lai phut na sau phut tang ban penieng la along hari ki briu pat hak jing im bakan jaman sim pat ki sutunat ban thiet ya ka Bible kim sutunat ban plate ya ka Bible ne ban ti ya ka Bible namal ki sutunat ban non ka Bible hayen ki sutunat mo ki don ki pediang ka Bible ki pediang ka Bible ban bu posing klit thia ban bu ashadam por bathia lami ban pos new kan sha mar kum ta ge yu hanrei kim tre ban ti namar u Jisu na sunat ban pule na gospel Yohanes nang kong de khat bakat saw ka ong ba baladap da ka jingai ai bat ka jing shisha ka bakut hang tu ong ka bomot hau Jisu hoi ngi pediang ngi ka jingai ai ka jong Jisu hara ngi klet ban pediang ngi ka jing shisha pat ka jing shisha de ai Yohanes khat nyau gong kaktin ke jong tin ki brio kim tre ban pediang ngi kaktin ki pediang ngi te u Jisu ya kata ka jingai ai kata ka de jing penem ba ki ong kitip ada ki khot karpa li utrai ki nyo hanre ya ka jing shisha pat jong kaktin kim tre ban pediang fi utrai ong topen kentang ye ki daga jing shisha. okey Lapen kentang ye ngi. Ladang idon ya ka ketien. Ladang yem don ya ka ketien ngem long ge ba kentang. Den ta ong ka ketien jom me ka long ka jing shisha. Ladang yem don ya ka ketien wat namut ba fi dei ki ba kentang. Ba de hang tang ka ban ong ba. Ka jaka hagaba kasenduk jutang kadon ka de jaka ka ba kentang
na ki ba kan tang tam barang ta la da ka presence ka jong ublay kam dan ka jing im ka jong fi num la ban long ki ba kan tang ka senduk jutang ka kran ka presence ka jong ublay ka kran ka tin ka jong ublay ka kran siya pang Jisu in totality la da ngim don ngim la ban long ki ba deng ta ki rang ba leng do la ulai jaka ka ba kan tam ulai tang sin jisna bala da don ka pop na rong na tu yap bagi jute nak kijat ki jong de telai kum num nu rong tu dan ka pop yap dan menut beli kare tu ka met jong hab syutan na sabar kum tu bagi kata ka banong fi ngila ban long ki ba kentang la dang idon ya ka jing sisa bagi jing sisa ka de ka tin ki jong blai syaitan pastor ukwa bi ban tuas ka tin ki jong blai ban kharwat ban pen baklai ka tin ki jong blai kham tam ro pastor bang puli bhai ya kani na gospel Lukas ka ong ba ni ngau siang ka ong ba kidi ki briu ki ba pediang hari ki ba pediang tang sipor haba wan ka por jo ka jing tenjo bagani de ka jing si syapat mah bangi puli nak tin baro ki briu kumbang kana ong ini kran pastor ong kistunat ya ka jing ai ha ka jing si syapat ka don be ka jing tenjo pi pastor jing tenjo em pe ini isngi ki ba menta de ki dan sibun ki jing tenjo la tenjo ro ya ki banget tip da ka bawan ra ya ki jing kai ki balam ler ko mangi ju kran nang ni ka TV nang ni ong ba ya ka gospel apa yang ni la sispa nya pusan senam Henry kini ki wan tang sisngi bagi tenju ya ka jinget jung Kristen baru Kristen uhap melawan mudur lagi spa la dan dap lagi hajar bagi inget ya gum gini ki jing kai lam ler ka bamut namar bakim pediang ya ka jing sisa de hang ta la tenju ya ki bat ki hap no ha ka jing tenju bamde tang ka jing tenju ka jinget Henry la tenju ingi ru man la ka sngi ha ka jinget lenti ka jongi kumbau jisuru la tenju ya kisenran ni pulih ka lenong ka bahenru i gospel Yohanes habau kran syafang ukpu balik ke senam baki baro ki ilut bot udah tenju i Jisu ong to di ya ka senam jonga tu ba me ka do jonga hang ta ki ong de ka jing kai ka ba than ki phet lut kanu ki phet diki hajar namar ba belai shwai ka tau Jisu dang dap ban sa ya ki san hajar ngut tang ki rang ba saki kan thai na ngim la man tip kamar Bible kam ong nang kita ki po hajar ki dan hawau Jisu ai ka jing kai ka ba shisha ong to di ya ka snam to ba mi ka do TFNM baro ki phet lut yong ka tenju iki dam ba ka tin hot de ka tau clear iki senran am pastor hang tu ong ba firu fimun eno enga Petrus tu juba ong senung in let try mer me dan ka tin jo ka jing em kata ka kenting em pastor ba Petrus ong ba medon ka tin jo ka jing em uklam ong ba medon ka jing ai ong medon ga tin jo ka jing em namang ibon sin ngi istunat hoy ka ka bangi ong ka grace ka jing ai harang ngi le pulis sai ka tin ka gospel mo la ka Yohanes nong ban kong lama ya kani ngi i kindat pastor ba le ka tai bubun ki banong tak sipor ta song shit entau tra namal ka ong ro ni badon mo siang ulang tak sipor ma khot ka ba khat nyo gospel Yohanes nong kong khat nyo ka ong naba ya ka hukum la ai do Moses hanre ka jingai ai bat ka jing sisha kilawan do Jesus Christ ka bamot bun sin yu ki yo Jesus ki pe tang da ka dur jong jingai ai kim pe ya u da ka jing sisha ka bamot bitu ki sanajar ki pe yu tang da ka jingai ai bolo basa hare habu wai pa de ka jing sisha ki pet no ki babon ki long kumta kibre ki shikwa bo Jesus un shule kamba kwa bo Jesus un chupan khia un karkhu un le ki ba ya ka ba ki kwa Henry kim kwa ban le ek bu tra kwa bagai kata sto khlo ma knik tin fi kum kata kala hak tin jong tra ko ono Yohanes nong ba ar mo adangi pule ka khot ka ba ar pulai ko hang ni kadai ka po ka jing khawai niam ba ki ba bon ba ki briu ki le wan ho Jisu ban yo i ya ki dak phla jong u ya ki ba ulale bo Jisu la ong yu no Henry Jisu syam la shania ya la de haki ba mot kini ki briu ba wan tam ki dak Jisu mla man shania maki digi ba kwan man toy nama kidi ki wan tam ta jingai tang nang ta ka free gift ki wan kim wan pat kim wan ban I give ki wan la mon ban yeng ha ka ta ka jing shisha namar isu tu wat ha ka pot jong Jisu la ki san hajar la da Jisu de pastor ngatrai la sha song ben no pastor no na nama ha ka ta ka balang bu un sharai ka san hajar ngun ki balang no ngun pastor bam ler kam bagade ke jing shisha ka ta abangi ai ke jing shisha bun ki bri ki thon namar kam ya dei kat kum ke jing kai niam jong ki raging khlam yang ban shakri ya ki brio
Ni ban pen sungu bahaya ki beriu ka tin ke jong play ka babat yang ka de nang ni. No Yonis kalenong ka ba khat ar ka de khot ka ba safulai. Na ba ki la ya it ya ka jingero jong ki beriu kham tam ya ka jingero ka jong play. Ngingem yang ban yo ya ka jingero jong fi kum ki beriu. Rangi kwa bo play ni ro yang ni. Ban nganget pastor ladam dan nong kersan su ika poternat ruam ublay tu kersan bi. Amen. Lada ki beriu kem dan unpa agi angel. Ban wan kersan. Ya kene ke jing sekri. Na malu try la bu bangin ya lap ya kene ke gospel tak duduk ke sengi ke jingwan ke jong. Compare ladam dan mano-manuru. Ban ngasngut tenat ya kene pat pastor. Lada kita ki dan langbat ngi. Ki dan langbat ki angel. Amen. Ban sekri ban ai ke gospel. But ban kersan ya kene ke ministry. Te fi kwa kom no, nga kwa ban kli to ke jing kli. Hato fi kwa ban don bentalang bat ki angel ban ya kersan ke nega ministry ne fi kwa banum ya don bentai bat ki angel ne badu play ba fin don lang. Ba finum ya don ru em ka benta ki ma ke jong play kata ka dei ha ka ti ke jong fi bat ha ka download jong fi. Tanga ngai fi ki ba ngap ya nega program fi don ka download ke jong play ba fin ya try rengkat badu play. Ka tin ke jong play ka ong ya try rengkat badu play. Ide ki ki partakers, lani ki partners baru try bangnya try rengkat mo pastor badan terdekat. Stich ki nong korin. Ha. Nong ka balai dekat bakandai. Namar ngi long ki be trai lem bat ublay. Pi long ka leng kau ublay bat ka jingtei ublay. Amen. Kamu ladangi ngia partner lang haga jing sekri. Ngia partner lang baru ublay. Amen. Lala fi partner haga nega ministry de ublay wala paniang nega ministry. Lala fia don rengkat bat ngi. Fia don rengkat baru belai bat fia tray lem baru belai. Namar filong ke lengka ke jong belai bat ke jing tay ke jong belai. Dei belai ubalai ke jing em ke jong fi ubat tray ke jing em ke jong fi namar ba udai. Fi de ke lengka ke jong udai belai ubat tray bat dei belai ru bat tay fi. Kemudian kalau menlong kata lada fi fia tray lem baru belai. Amen. Maka tin jong belai ko ong mo. Ngiyo iya kata kung pastor ngaro ngayo iya kani ka benta pastor Hafi. Baktiin jom belai ka ong naga artimoti kil nong ka ba ar khot ka ba khat san ka ong tu persang smart ban IT yela de bala pediang hun da ublai kuma mene film kwa ya ga jingero lagi brio kwa ba nyero no trai bu trai pediang hun ya ka jing sekuri ka ba ar kong kum unong trai ubam don kamal le rang bagai i film jule rang la de yalap hayo molong ma ha ka kti la de yalap ha ka stage ka ba he ne la ba yalap hasurok fi kloi baniang bat ka ba khadu ang ne ka ong ubaya sambet ya kaktin ka jing sya ba yo I ya kata ba fi sambet ya kaktin jing sya ka Bible ka kren om dang ya fi hele kata saya ya baro ki ba ya tray ya ka jing syakri ki ba ya tray lem bat ublay ko ma om ne ngil haban ai ya kane ka benta but yo don ha kane ka por ki ba pet fila kunria na kane ka ministry fila kunria na ka jing don kti lem bat kane ka ministry fila judan man chwa man ta kunria na kwa ban bu kane we ka jing kli ha fi to yet ya la de filong ki bala kerku man swane filong bala kerku mentana namar da kan mau yang ni ka wenga kwa kum pastor kan ni kam dei ka ba keren kon pen mong ye fi hari kan ni ga jing sisha ulot u perkhat unyo jing kerku habau kenria na u Abraham but u jet no ya ka Sodom but u yo I namar ya ka thor ha ka to ka chaka u itnat ya kata hanrei ka Bible ka batai ha ka bakut ulot undan tang ka yeng la jong u hapan thia akram namar balai u kenre ano na u balapan sle jong balai u Abraham teng teng ki jing ha ki jing em jong ki wan ngi sngo kane ngade ki jing sisha ka kwa banofi yau bau balai u lapan ye sno banginya don ringkat u balai la kren ye fi man shwa banong to don ringkat bar kane ministry henai fi namar kam tip namar ka e ka daw fi kriya to yet yela di ha kane ngam yo kini ki bajia ki saudong ki jong fi Fiong balai kawan cia, fiong asyakri yo balai kum ne. Yo kadai kadau fi la kunria no na utau uba balai ula panis no fi finya don ketilang. Yo kadai kata kadau na. Na kwa banong fi kalong ka pa ma. Namor ublay u wiai ne bat ngi serta. U kwa rambangi kum ki bangai ngin yai ne bat kata ka jing syakri. Bat une u syakri jong ublay ngi hab ban yai ne hado bakut. Ladang ngim la ban yai ne. Baik bahau lot. Ki don ki wei ki nuksangan pini harang ai hi tang ulot. Ki don hapaleng ki jongi yang ni kamiat. Pi pek fi su thu mo shwa bat ka bamenta. Tu yet tu kmi dala de hi kan. Ha ka banta ayu fi don. Yo fi sngo no na ke tien jo ki brio fi kren ria no na ka ni ka jing syakri. Ban dia don ye ka jing long partner lang. Ha ka ni ka por.
utrai pen kan mau biang fi jing sang kham thmu ban kren ni kan benta re muslim jong trai ubu aka download bangade ban kren na mau trai kwa ba findu ya ka jing ku dei na mata yo kan kamit fidon kampan kala ka bamut biang mon trai yo ngadei bangalah ken ria na kumbo ulot uperkhat ik babha han re ka khlam sham la long ka babha na ka benta jong u teng teng ni perkhat e ka badei ban long safe ya la de han re yo kam dei ka benta ka bu trai kwa na mar ba blei la yesno ubri don bor ban pen khlat ya kata dei na ma kata ka kwa ban ai men sem biang ifi si sen pat yo kan di ka met fin kala ban thau thmai la de kumbo tin jong blei ong bo trai wang hak mi ngan le ki thmai yo kan di ka met ya ban thmai yo fi yo don hang ni lenga sko kan jaman sem fidang don hakata ka jingel le ba pa ka men sem jo fi kini ki jingel le fi kali ble yu ka da wan yo fi la khin sting no ha ka e bo ble la bo i fi ha ka le ka met dei na ma kata na kuntu ye fi phai no na kata ka lenti ka jong fi phai no ken na kata ka e ka ba phila julong manong try ngan kan mau ke ba me la bo ha ka donot jonga yo don ha ni ka por ba pe yo fi pa ju ye snok ti bat ka ni ka ministry try la ju kren fi bon sen fi ang ani fichu bu teng sa kwa ba no fi kam long bale ya kata namar bale habu try ukren try kwa ya ka jing kong ngo to long fi ki ba kong ngo ban ye snok ti lam bat ka ni ka ministry ban ye lap ya ka gospel ken shaki ba bon ban ye lap ya ne yo ne sembai bale ka tin ka jong bale ken shaki ba bon ki don ki ba bon ki breu ki ba ha ka ni ka perthai ki pa ye so ya ka gospel ba try bu ha ka don fi la ju ong kum no ngan yo ban ye lap try la ju bu ka don jong fi lam ba ka jing ai fi ani ka me try ta yo fi lam shua fi la ju dan benta fi la sange no pa ba no ni yo fi long kum long ba la thau thmai no